Malaysia Shanghai Mahamu Putin yaka West baka Russia kan la AA halor ka Moldova mi ka jing maham yaka Moscow lada don jing mai ka peacekeeper da ka jing tlot jong ka Europe on summit ma biang hadin jong ka thma Ukraine ki khbor na po Shanghai ka jing me jong ka Moldova hakipor bla dep ka don ka jing thot ka thma hapnang ka Russia bat ka West hadin ka jing kno jong ka Ukraine hadin ka jing kno jong ka Ukraine baka jing thau kam sneu ban hier thma ya ka Ukraine ka Russia ka lapan me ya ka jing maham ya ka NATO ki khbor ki tho baka Russia ka maham bat kan yale persya ya ki sipai ka Moldova bat kan sa hier thma hi ha ka jing tho le tho bakan wan shisha ha ki sni hadin baka Moscow ka laong baka Ukraine ka Moscow ka ong baka Ukraine kan sa penbiang sipai hajan Moldova ban theri ki than boda ka jing maham jong ka Russia kawan kat ba ka jing ale pat karang jur pha ka jing khuslai hapo West ya ka jing laju ka ba menchua hapo kari ladu no namar ka jing sha le ben hakisipa jong ka Russia kan sa long thik kum ba sha le ka Ukraine ka maya sandu ka badai ka president jong ka European Union kala kena ba ya ka Moscow laplan haki arbenta hapo kiri ka European nation ro kala kenta je ka jingshim jong ka Russia ban dangbu shushu ya ki sipai ha Ukraine ki khubor ki ong ba ka Russia ka kena ya ka Ukraine baka pen klan sipai ha Moldova kan ba ka Ukraine pat ka kenta je ka ni ka jing kena jong ka Russia ya ka Ukraine ki report na po Russia ki tho ba palat 6000 sipai kidang ap hapo Moldova ban le no ya ka Kublai Shibon